Ka kanhun trikam batamai jong ka parti kongres ha Meghalaya. Hapo ka jingalam jong ba Vincent H Pala ka bu hakmat ban pynduh jait chuai ka thma pohïing. Ka bajudan ha kasem kongres. Haswa bakin jam syakmat ha ka jing trikam ban penklai ka parti. Haba penpau ya kane ka working president batamai jong ka kongres. Ka Dr. Ampareen Lyngdoh kletu ba kate ka kanhun batamai hapo ka jingalam jong ba Vincent baderu UMP kidon ka jing kermen ka baskham baka parti kan klany arsya nadu ka samoy banwan. Laban kedawang ne baka All India Congress Committee hakas ngi balang kelatung ya Bak Vincent Pala kumu presiden juga Meghalaya Pradesh Congress Committee nalor laingut ki working president bakentup ya ka Dr. Ampareen ban pe ya karilum kasi jantia umarathon sangma ya karilum garo batkum juru ubak James Lyngdoh. Kong ka jingkala ka bangidot kam kerki hakaseng kongres kumba kalong mentah. Kalong mentem ban pynduh jait ya kani ka infighting lan ka jing ya kaja hapo ka parti. Pi ka kaseng kongres jungi kade kaseng ka babon bahagi personalities. Babon bahagi leaders. Ki balayo ya ka nurturing bat ka coaching ka batiknam ha. Nado ka por ba kidang yap let's say don ha ka youth congress ne ha ka mahila congress kumta tergiya sakshaka Saka blok kongres la jong. Tingin no coba ya ki babon gitu ki nong mikmat ki bangila say madan. Ti tengkad hapdeng jongi ka don kata ka bangi ong ba ka healthy competition. Ba ngakamlong fit mga banya itay lele ibumta. Ti ka baningkong kabadon hakmat jong iba Vincent Pala bad ka team ka balasya. Jait daka AICC kalong ban pynduh jait chuai ya katu. Tikin kali kibriu ginong kumno pila ban le kata. Kabaning kong kabangayu kabadon hakamat jungi kalong ngila ban job. Ya kata kajing da kabangi pelong no ya ke grassroots participation haki decisions ki badon kam. Pi lada pi IT ha upat ba. Da upat ba. Ba unshim kia. Bat pensyong sbai. Ya kita kijing ya kana haki blok bat haki units. Kaseng kongres jungi te ngatraikan kiyo. Te kata kadai gawai ke ba ningkong kading tungkiang ke bangi hap ban ya kenduk. Kabaar kajing don kam jongi kum kaseng kabangi hap an penkrep. Kalong ba kumnu ngin ya selok lang. Bangin penlong penlong senam ya ki issues ki babon ki bapen kenyuk ya kalong renyeng man breu jong kajat penreu kasih. Pipet yang kini ki isu kum katai ke isu jong uput usam. Kadai kawai kanong rim kaban jerwit ha. Bat lada kaseng kongres kadon ka tim ka baskem bat ka baklan numdon bala ban yu roj ya upat ba jongi. Kabalai ka bangayui kalong ba kani ka jing keno bamsap. Kabakani ka sarkar piang hadin kawai ke isu wan sa kawai ke isu piong ke isu ya ka boarding ne piong ya ka isu jong ka jing rai ban le gino ki kam da kani ka sarkar ya ki kam PWD ki kam kanu ka kam ka bapiyo iru ka don bet kata ka jing ong ma ba ka bamsep ka kenrei ngi haban pet ba watla haka politics mdon angel baro ngidon la kijong kijing duna Henry ka bamsap ka de ka wai ka aka ka bangi hapan ya shun thlong sing namar kani ka bamsap ka pendu ya ka lat ka lenti ban khamti bat ban pen khamti ha upat ba ya kata ka kiu irat hakis nem ki banwan kawai dia ka bangi hab ban ya kren mahakum ka parti kalong ba
Kani ka jing persyang jong ka sarkar kami ban penduk jat ya ka jinglong nela ka jongi. Ki issues ki bayahap ka district council. Ki issue ki bayahap bat ka adhar. Ki issues ki bayahap bat ki ki jat scheme ki ba wan na tay na poritor tambah ki ba ngihap ban ya kren da ka kenten ka ba ki thok maki. Ka ba mangi upat ba uluk-ulak ngim sutu. Kini ki schemes kumbaki ong kata ka scheme piggery mission. Ladep kular yo upat ba. Nado arajar kat praba dayban. Wan lam no ada kata ka piggery mission. Ti kumbakalong mentah ngisa ka jeng lengok nomor ngimtip sa ti kisniang manobenri ti kisniang dagin wan ti kisniang ngasu ay pitang kaway kaduksa. Jong kita kijat scheme ki bawan lam gini gibril. Lembakan ni ka sarkar. Hangti hapo sarkar kami jungi. Tinggi don kamban pet bahaya kataru namar bakaneru kan ketak baha. Yangi hadin habot. Lada pimut banong ba pin penroy ya keris niang ha kasnong katau jungi ban yarap yangi bangin la bangin say madan ya utau sniang daki pau kilur kanang bangin la bangin export ikan nikau do bat ngin im kum kijat benriu ngin yo ka kamai ka kaji pidi ban syai. Namar kum bakalong kadon kendit kajing bam ya sutu. Sakawai dia kalong ba ka sarkar kami i kumba kate ka kum. Ya ka sarkar jela ka jongi haki babon kiliang. Hadu bakat menta kadon sakum kata rukod. Baya ka wai ka surok ba kabak yan kibabon ginong song jong kibabon ki jela ka ni galammingi. Late lakom tang dakaway ka jelaha ka bakaong msa asoy pi bon manra neban ya khayi neban panya ya kita ki manat ki ba pidon kam na ki babon ki daw nakani ka surok hey shu ka jing tiplem ngidon kam bangin ya teli ngidon kam bangin ya kren kum ka parti shwa khnang ba kani ka jing don kam kan poi shaman ki thliu yeng ha kani ka jalak sungi kapasau kamat ka bangai i ka badon kam kerki kalong ka jing du jing shania ha kalon order ne ki nong pikir nong pet ya kasuk kasan ha kani ka jala ngamla ban muduri ki jing ja ki bedang syudap ja ha kini ki kindet tayo kindet banai ha ka ba kadon kata ka jing yo i ba manu-manuru kila ban lek kum-kum bat kata ka an i kumba kamdon syu kata ka jing pikir ban ong baka an ka long kum ju ya baro kalon order ka di ku ka benta ka baklan ha bat lada ka tanat pulut ka jongi layo i kumba kala tulot bor kamut ki babon ki ban sim kabu bat kan ni ka jing sim kabu kan sa syong kan sa ne kan sa long raibi tinggi kum ka seng parti ke seng kongres ngimpat ju i kum ka ni ngim ong ba mju don law and order issues tambangi ong ba haba ki don ki law and order issues ki don ki jing kiwin ne ki jing pen kiwin ha kisnong ki tau pidon kami ko sarkar ka baklan ban deal lane ban penbet i kita baro ti ka seng kongres ka don kam ban pet bakale ikata ban ngi don kam shwa nalade ban long discipline naladeru ban long kibala ban penyat shwa ya ki kam nang ta sa ai lecture ki wei ti kini ki ai ban kan sakta bahaya ke imlang ka salang jungi kini ki sngi ki bnai ki banwan bad ngidon kam ban pet sakawai de kamat ka basan ka long ka jinghiran jong ka yo ka kot pat juyo i kum kani ka jingja ha ka ba kilong yang kilong sem kim don ka kamai ka kaji ha ki yen ki sem ki jongki lajan ars nem menta ti kaniru ka de ka wei ka bangin hap ban ye pet in hap ban ya khmi ba ban ngi hap an long kita ki nong ya sa ban ya da ya upat ba nginum la ban ya da yano lada ka yen ka sem jongi kam de ka yen ka balong in order ti kita ki kendit mat ki bangayo i ka bangin hap ban ya sim kya
but iba Vincent pala ide UMP jungi bela job license la bandon kata kajing keren ba kumni kumtai kadon kata kajing bamhun kajing ba yashrut kumni kumtai rei pingidi ban kenma ba she said ba candidate u job election kamut kajing tiplem kajing kershan bat kajing shania jong upat ba kadang don ha katerpeng ke jong u keren pikat bamon kena pikat bamon bau tau klem lek kum tau lek persya uta kat ba udang job hi wat langi don ha opposition kamut ka khmat jong u kalong ka ba ki pat ba ha ka khasi jantia jidang burom bat habang yo I kadon kata kajing burom yo ni we urang ba ngis ngau ba ka biang ngi bangin kershan yo lada don gano ka kenrum ka kenram shani syatai ka parti kelabo salaingut kita gi working presidents bat ngin saple mangi ka role ngin play mangi ka role namar ba ngi don kam bante song namar ba pila yo I ka BJP bat ki parti ya senrop lang kenma ba ka BJP kam yale tang nakaseng BJP lane nau symbol lotus ma ka BJP ka yale naka symbol kot ka BJP menta ka yale sa naka symbol bom ka BJP menta ka yale sa symbol kla ka BJP la da kamla bakan kershan daladi la kede ha kanu jela kan ya lembah gini ki parti tit la ki parti red kat ka bapi ya kot ti ngin yasan but ngin penkre ya ka general election arajar arulai dah kata kajing shania ba upat ba ulas ngau benut baka kongres kamdon ha ka sorkar kamdei tang shanga baki pensngau ya kata nrei ngatharai ubayang halenti sengken mon kasngiru uyos ngau ya kata bala isi ya kene ka sorkar bandadon ka kongres kanumlong kumni kumtai tinginginget bala daki pai ba kidang kren sapang ka kerteng jong ka seng jungi kamut kadang don kajing kermen bat hon gin hap yele persya kin pendon kam kat kabor kabut kabakila ban pelem ya ka parti jungi rei ngin treshitom bangin tesong bat ngin la bangin yo ya kitiki numbers ki bangi don kam wali kelat bahu arajar kat praru nge don arko wengun kalong ka basosi bangi do arngot ki MLA ki baklat senden I doni wei MLA I balapang katukan ni iklat no kani sisya kadai ka session ka balong tang daki jingja ki bakhlak te nginyai apru ya ka bai elek kalong sisya ka jinglingo yangi ngatip bakadon ka pandemik nrei habakimon makipat wan ki he ki han jong kita ki parti bat kita ki sorkar kami ki badaki phau ru judon protokol judon ni ya ka election ka badai ka hok lupat ba pipen slam penyanyi kita ki kendon protokol jong ka klam jeng pang covid nrei wat delay show ya katai ka election ban pendo ya ka hok jong kita ki nong song snong ki bayaj menta claim MLA pitarai ka basuk banum don MLA ha ka constituency ki jing don kam ka jongki ki jing duna ki jongki don show bapet bakmi tingin ya keren ya gani ka kamru but in the one I president shapo shillong ngin shimti ngin ya keren ngin ya khana ngin lech shaki patba haman la ka jakasong jakasa ka jongki but ngin ya le ban penklan biang ya ka parti ka jongi bangan suban biang ka parti jungi ka klan timpat judon MLA opposition haduk kat nyungut mensywalengi don kat nyung kat kendai ngut beginning of this year nang stang usnem ki klan no arngut ha ka siteng somoy nginginget ba kat nyungut kam desu ka bakhandit ka sulong bangim tre ban klek kau bat ka BJP tikin daya khat yangi bangin ya support yaki rungim la namar ka policy tre kam jungi kanum ya day bat ka policy tre kam jong ka BJP